Thì đây ke segi kabala sangsyo ke kiong ke segi perem mo ta thì là syo ke segi perem la mendon ke jing samthia ini bang tai yang nya persang ban pen ni kapor ya kaban ya sa skor pat ya ke tien ke jong blai kanungot na preng jong pi ke ba ha ke ni ke tiyo hu blai hu jubab ke jing duai ke jong pi bashimet la ban peni da barak ti cho hero utrai kanungot na preng jong pi ke bai I ba blai jubab e jing duai jong pi be dei bat ka yeng ke sem jong pi hero utrai kanungot na preng jong pi ba pi I ba blai jubab kidan kidak kisien jong ke jing jubab jong blai ha be dei ba ka politics hero utrai am takataru wen no kendiat ye ke jing mut diperkat ki ba la sawa baragowe ga sor baragowe ga shinong dei jabieng wasadien penbiet mangkasan senem medeng padeng ne kumno ne badeng ne bana ne wen lot kita bar ko ma ye pre jing mut kai bo trai don mandong ha kan ko por ko manta te katok video barang si depet ya se dan preng jongi ki bom sutu wei tu brio ba kham dum ksnia do mo kren kani kam dei kerusan politics handai kadai kai man yo chi kai mo kai ki ba hangi kindiat bai dei bakani benta da ingin kindiat kijing duai ke jongi kijing pan ke jongi lai kai na ke ting ke jog blai wat bangin duai na bagi nong sensyar ke jongi ya pipet ha ka bai dei bakani benta ke jing dei jong ke jing dei jong ka church and the state dei yong macam tiyo kini ki balang ki bahe ma balang presbyterian kaleng ke jaka ke don ke jeseng presbytery bat mentah ke social media fi ilot baro dei ham tami ki kubor bra sam de ki sekri ki jong trai kaleng ke jaka menswa ka jingalap na kapal pit dei kaya dei betang ki bakan jam sim ne ka be dei wong ka spirituality ne ka be dei bakan jam sim hari ha ke di kisi kipor ke belaya pat ngi ba ki jingalap ya ting na lord jo ka ting jo blai na lord ke be dei men sim dei ki dan jingalap ke bakran sepang tuong ki social issues ane ke be dei ba ke emlang salang ki jingalap be dei bat ki political issues ko mangi I mataru ki don ki jingalap be dei bat ka mo ki bagi ong ka environment ane ka perthai saudong saukun jongi ka jingjot jongka nang ta wat ke jingla be dei bat ka yo ka kot ne ke economic issues abai phai spang ka jingla be dei bat ke ni ka mariang kadon ko we ka choir balarwai men sim tiyo ha ko we ni ke jing seng ka dei spang kawa lukha malo bla yo song spang kawa lukha kadon state Thain Hills border ba ka Bangladesh bat ke ni kawa lukha hakipor mamensua kadai kawa ka bun ki dokha ne mata kadai kawa yung ka Dead River kamdan dokha shu namar ka jing jelai jong ka jing tu jong ka asid no dau yung mo tu ka tu kawa ka bala kala belu no dai te ko wen ke balang istu kitan kerwai ko yar spang kawa lukha te ngatek se to perlok ngong pirwai spang kawa lukha balayu mo ki ong bakala jot kawa lukha marian ngong yang ngong ka kan kam dei re ba pen rawai sepang ublei mo sepang ka jupit em ko ublei dei yang em ma dei ba pediat ubrio te ko mut hap kala ubrio ko mo ba sakla kan sabha yang kawa dam kala ubrio kawa kan dam kala te ko mut kadan ni ka masjid selor jo kataro mo kadan ni ka kubur halor jo kata ka bentaru
Hakapor jong kajing sencar jong ka himarum but hakapor ka balang kristan ru ka sedang ban kieu bat kira song but hakapor ba ka himarum kala sedang ban kelem kat ba hakabede bat ka jing sencar jong ka balang pat kala nang kieu ti kini ka balang kala poisya kiri Europe ye kisiem kila pen kala kristan kiri ye hapo France hapo Germany kini kisiem kiba hakapor kila kala kristan but kini kisem ki hap hapo ka jisenchar jong kli jong balang bolong upo but sekini kita mingi pat ki kristan kim don borsho kilayo ban senchar pat da ki muslim ka ka bor hambun but ka balang kala tulot hakalor jong kata ka benta hanai kita kita sab ngi pat ka Europe paro la pelong kristan but ki hap hapo jong ka Roman Catholic Church kata ka bor di kabalang bat ka state dan kabalang bat kasan hima sama kam peneper kata kapor kada do kini si mentaro ka Vatican City kadang dai ka political state kadai ru ka church state dan upo pulong kli jong ka state dan jong ka hima jong upor rung kli jong ka palang ho hari India hari jongi kadi kari ka balang sekolah ka wang ba dai kam dai kari Kristan hadai lai lai lu jingi bangin mane bagian ngai kat ha bangi mon ban ngai pada kini kisi kidan kicik pentut sepang kata kajingai ru ada ngidon pada ka an ka baskem ka bala bante la kami kini dan ya da ka an dan bala ban pentut ye kajingai jonga ba pi ai ngoi blai bangi em ma kani kari ka bayo ban mani blai kat bangi mon ngidon kajing lai lu jalo kata ka benta di ban ngiyo ai kani kitiaru ban sencha da kita ke bangi jiet kibriu ki bakam dia begini ki Kristan pe tang kanuksa ka ba marjan ba ka jela Mizoram no kayo man senchar hi bat ki nong yalam hakasai ni masima ke kita ki ba wat ki hapan pule wat ka tiang jom lai ru sha banong ki nong yalam kadang mur kim da pene pe than ya ka san hi masima wat ka jing senchar ki ba da ki banget ani ki ba tip yu blai ki ba shap ting blai ni ki jing kala hakani ka jela handai na da janga ba jong pi pat ngim dai bandu jing kermen ba ngim yo ban le kumta henry ai ngoi ublai ba kita kishen kumba ladan baki ba pau ba ublai ula pen keren ling ba ki ba pun ki ken hon dai tang ki balang bagi dwai bagi sya jingit nam ta kane mene si kadang ke jing dwai sya jingit jing ki ken hon balang nam ta ka jing jiet ye ki nong thau an sya ka yeng darbar thau an jong ka jela denget bangiru hangde dai bagi ngem ye join la ni ngem semata lang kata beta ngila ya dwai bro kata ya dwai banget idak kishen jong ke jing dwai jong ublai mdai tang bau keren ling ba ka sentur jong ibreu nei ublai pen keren ling ba ki babun ki rukam banget scam nakam ta kata ba nakam ta kata penan buram ublai ngin yang scam ka jing dwai nama la keren nek ting jong ublai ar chronicle nong benyo khot pakal sawang ada ki breu jonga ye ki bala khot da ka kerteng jonga dai manga pi ki bala khot da kerteng jong trai kin penret yala de kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phai no na kin lenti bomman jongki hey ki duai ki penret bat ki phai no na ka lenti bomman kumta ti ngan ngau na beneng bat ngan map ki pop jongki ban dai tang kata ka jingkla kan dai ka dai shwa ha ka jim jonga ba jongpi bat ngan pen khia ya ka ri ki jongki ma kermau yo dai manga ba phi ki ba pen bam sap dai manga pi ke ba pen thok dai manga pi ke ba pen slur kita ki nong thau an bagen le ke ba persya e kamon ke jong blai ma kata ngi hab dwai bagadon ke jikla hangi bagadon ke jikla kita ki bang ibu ki bagen thau e kita ki an ki policy ki ban yalami sya kata ke future ka mala kran ne dai yalami sya kata ka lawai ka ba pha ka ba pernai nak ta ka buram jong blai pat halo jikini ka khobor jiktin jong blai ne ke janmiet ka dai exodus nak bar phau ka khot kabalai hadu khatnyo wang men yo kiwe kiblai nalor jonga ka sipo hukum ba ublai ula ai le mau Moses but ka keren yangi hadu kini kisi ba menta ka balang 70 Adventist ko ong yangi ba phila e penken ka we ni ki hukum namar ngi kamlong jiseng menen ka singi ka bare kisi sejan yelong nom ta singi dai te kata kadai da koi par ka subject nala poi ha ka to ko bei dai bar ka sabatan menta ka singi ngi nam keren spangata ne keren tang ye ka to ko khot ka balai bang men yo ki wei ki blai nalor jonga ne sangap so ko besuk ba handai kadi ka kentien ka bakhia ba bo blai keren ni ki konsel marsen ai ko hukum mi konsel wang men yo ki wei ki blai nalor jonga sport li hukum
Manu bala landat ikshotli hukum ngamtip kanung kan pejupi pila landat ikin ikshotli hukum southli hukum ke besakmat ke dai baru ublai baru beliau southli indrutli hukum presiden kakaran jige jidai breng ubriau baru beliau kemang kedau menes panggadeng pena ublai bat ubriau dai ke jidai bat ublai bagi jidai ubriau kadon kam yang abada pi nagam da bagi sumar ya ke hukum ke jonglai saya pulih kitu ikshotli hukum kan mau berpecang ban kan mau landan wala nong makam dan kam bapun kenal dan mereka dan kami pi bapun tip namar nagi ni kispo hukum mi ki hajar hukum taki hajar hukum wadang bang labut sipo hukum labiang hadai nagi ni de ki mi de ki hajar ki hukum ka ba yalam ya kajim jongi bangin bar kata kajing em kebolong kebadan kata ka moral values ma namar ka moral ru kami na ka ai ka bahaba ai ka basneo kami na ka tiang ka joblay ngi determine la ngi sya ngi dan kaman sa alam na ka jikai tu joblay banong kani ka badai kani ka balai ru ka dai na tiang ka joblay makren semangkaan ki bun ki an hak ki constitution jo ka patai ki dei bala draw na ka tiang ka joblay na ka bible dai ka ri england kayo ya ka an na ka tiang joblay ka ri america ka percongrem ka tiang joblay kiri-kiri jayu mata kiri-kiri dai namar bakitang balendat ya ka tiang ka joblay kisang bat im lai lui hala ka jong ka mon dong ka bakat ka bang so mga ka badai ngan dai ngan le bai wadan nu bakhang ma dan nu bakhang te jayu teng ya ka jing duai kristan ru kila khang no msha ban duai shu haki school ka jing duai kristan kyong di ban duai ka jing duai ka bolong general ne mdai shu ban duai bolong dah lepi ka jing her dor jong kan ki jong kiri kiri mentah hari england majority ki muslim ki yang bani kila buan bakhang dai le jeseng kila istang ki teman-teman ke bamla shu ma tang man ya bharu te hado kata namar ka jinglendat ya kitin jublai ka onra ya ka jingtim nama kata kadau ka hukum ka jublai ka kitin jublai kalau ka ban kam ya pan pensang murim yang aban pi ka ei bangini banle ka ei bangim dei banle ki an ha ka perthai ki dei na ka kitin jublai dei ka jing dei jongi bagi dok secar ka dei kitin jublai but way ka you new blai ubala ong ki kunsel men om yo ki way ki blai na lord jonga